Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Kibor pahara ki artli ki jingjia ba pher kila kami arngut ki riu sipai jung seng bala khang pyrshah jung People's Revolutionary Party of Kanglei Pak Progressive lane Pripak Pro na ki jaka ba pher Manipur. Kabakham paunam kalong ba we na ki arngut ki sipai ure na ki ilaka kashar jong ka Assam. Ka kynhun bayat railang jong kibor pahara jong ka sarkar preng ba ka jilla. Ha kasngining kong kila kemi we dukhat batray shitam jong ka Pripak Pro balakhang pyrshah na Bidyanagar Hajiribam district. Utay ubriyo bla syakem uday ubla tip kerteng kum usai kom Sandip Singha lai pu arsnem karta na sai kom laikai Sonai Bazar Kashar Assam. Kibor pahara kila kemru sa uwe pat u active cadre jong katay kaju ka kynhun bla syakhang pyrshah. Ubla tip kerteng kum u Ireng Bam Robinson Singh Arpsan Snem Karta na kajakasa jong u haning thokhong kha kuno kabahap hapo jong ka Bishnupur Police Station ha Bishnupur District. Hadin ke jing syakem jong using ki bor pahara klashim ya ki katu kat ni kitiar na kitiar ki ba udon kenthop ya ki sispa khandai pendutli ki NOS Jong Ki Not Point Lie Not Lie ki thali prapu arngun Jong Ki SLR bathli nyo point Nriu po Sam Santali ka San point San Pundriungun Jongki INSAS ki bathli lai po arngun Jongki kis thali AK ki bahe nyo point Nriu po bad ki mobile phone ringkat kawe ka SIM card